O Pastor ESA memberi Pastor in charge jong kabalang Presbyterian Mautari Merdon lengba jong ne khobor ula pentip pajba halor ke jingdon kam jong ki paj runget ki bawan sya ke jing sang sinod ke ba arpusau jong ke riboy Presbyterian Sinod kaban sedang nadu ke khat pra tarik ubnail ber arjar arpuar bat penkut hak sing uturai kata hak arpau tarik ubnail ber arjar arpuar kaba menta kan salong satang kumbakat to kanesngi bat kajing penkre ya kene ke jing sang ba ahpo kate ke balang kadang ya chat Habayu aban keren bar upastor in charge jong kate ke balang upastor ESM ula permenai ki kato kene ke jing pentip sya ki pai runge ki banwan sya kene ke jing sang ba kanang bagate ke jing sang sinod kan long ke biaj bet ya jerenti bangkong ngi pen pau ke jing sngungu yo blai ba ke jing pen kre ke jungi ya ke jing pen priang ya ke jing sang sinod ka ba art sau jong ka ribhoi Presbyterian Sinod kalong ke biaj bet bat iru ke dak kitchen ba ke jing pen kre jungi kim long ki balena henry inla pendep iki hakipor yo biang haswa bocing sedang jong kene kecing sang sinod na kaliang jong ka balang Presbyterian Mautari Merdon hangne bat kumjuru na ka reception committee idon katu katne ya kaban ay ka khubor hawede bat kene ka jing sang sinod kaban salong menta na du ka khatra hadu arpho tarik jong ne bunai match kaban salong shen hapo kene sisni arsing kaban wan Nagaling jungi ngidon katuk ni ban ong ban yathu api kinong wan siya kani kajing sang sinod namar ba kalanti ka bawa ban bot boy siyang ne siya kani kabalang hane kilong ki kap ngia te ban pensuk ya kalit kawan jung pi ngidon ban yathu kumne bat lengkot de kani kapor nga syukwa ban introduce pi ha bede bat kani ka balang hang ne Mautari Merdon ka balang Presbyterian Mautari Merdon kadon hapo jung ka Mautho Merdon district ribhoi sep ngi presbytery bat hapo jong ka ribhoi Presbyterian Sinod ka jengai kumba nanungpo khatsan kilometer bat kumjuru na thina umsning kumba khatsan lane khatsau kilometer lathung ya kane ka balang house nem khat khandai spa arpho bat haunus nem ar hajar arpho ilayo ban rakhe ya ka jubilee ka jingdap spa nem jong kane ka balang ha kini jingai lenti ba spa nem jongka nilayo ban priang ya kawi ka jing sang sinod ka jing sang sinod persyang house nam khat klai spa klai kusan bat mentang yang sayo ban priang ya ka sinod ka pura jong ka ribhoi Presbyterian Sinod akini dari kita yo kisngi ban wan satang kisngi arsingi habide bat kani ka jing priang jungi ya ka jing sang sinod ngatip ba kinong wan hang ne kilong ki babun kinar ki ba kentup na du ki nongkit kam jong ka sinod ki pastor, ki dukot, ki delegate, ki choir, bat ki wei lese ki banwan ha kana kajing sang sinod la ka dei nadu ka singi thoding le nadu ha ka singi utrai te ban pensuk ya kalet kawan ke jongpi ngidon ban yathu kumne ba kilenti ki ban poi sya kana ka balang hang ne Mautari Merdon kilong atali ka wei nang thina lat Q9 bat ka ba ar ka thi nang thina po RRTC umran deri nang tina lat Q9 ka jengai kumba 2 kilometer hangne bat nang tina po RRTC umran deri ka jengai kumba 10 kilometer te habede bat kinong wan na kit hain nong po ngi kentu ya pi ba kanom long ga ba kapnya la ne banom sakut blok i kentu ya pi ba pinwan nang dena Q9 kalanti kalong ka basuk bat ka bla snabha bat kumjuro ki bawan nang tina po anak kita hanya umsning naneng pila banwan nang tina po RRTC bat ban pen itu ya kalanti ngila buru ya ki banners bat kumjuru ya ki knam ki bakdeu ban poi sya kan kesnong bat kabalang hang ne Mautari Merdon te ban sai sisen ba ki surop kilong ki babaha naka lenti nang nena RRTC kadai ke blak siang rong bat kalenti kanang nena Q9 don ki benta bala dep ban siang rong don ru ki benta ki bang shu siang ki mau bat don ki benta ru ki bang shu sakut ang kum kalenti kendeu kum to tang ba kalong ka babiang nadu ki kalirit hadu ki kalihe dah ka bidai bat ki parking na kaliang jong ka balang bat ka reception committee ngilapen kre ba don atli ki parking ka wei ka dei hang ne ha lenti snong jong ka snong nungrim umksi ka jengai kumatang san spa metar AA na kanika pandal je kalong jingeseng sinod bat kibala ban pendiang kali hang ne ha ka parking hang ne halenti sinong nuri muksi detang kito ki kali ki bapoy
hashwa ban sedang gajing eseng kamut hashwa ke sipau beje te kitu kali ki ba poi hadin bala long jing eseng pan kila ban peniang no hang thi ha ka hajingking wa umpi ngila pan kre ka parking ka bahe te nakaliang jungi ni ka balang mauteri merdon bat kumjuru naka reception committee ngi pediang sngubha yakin wan sya kene ka jinges yang sinat nadu ki nongkit kam jong ka sinat jongi ki dikot ki delegate ki choir bat ki wei but yo let's say don na pedeng ki parabangit na ki wei ki presbytery na po ka sinat jongi ki wei pat let's say ki parabangit na ki wei ki kenhun balang la na ki wei ki ceka ngi pediang sngubha yepi te nakaliang jongi ngi don tangkat ne ban pensngu hapi ban pensuk ya kalit kawan ka jongpi te kulay shibon